Ki thu khana dai ba usum per uklong mau nang ne ban kawang yu kelang. Hey guys, good morning. Apa yang subai tiya kene ka vlog chunga mentai kesing ngamud lej halum semper namar nadu bami perthai ngampat da poi hau ta ulum semper jai pangalawan hanne ta ngansu lej pekai na ya ulum semper te ngalek ya kenduk ro baru we youtuber to bangi le kenduk akato kasnge hanne hayeng mene te ukwa biang ban ya kenduk mentasni te ngin ya keren ya khana swai kini kitai te ngin salej patah ulum semper. Guys, pet kene menta apor liur deh ka he ha ka kisah jang ne te por menta ka por telang te kamda he bahare ka surok udah ingte te hakine ki benta ka dan ka kisah ka he ha ki por liur tambah ngalek pet jang te kalang kumno menta ngalai arung hakan ka kisah ka badan hang ne ta Namtiura ni por liur am ka jing itanat kane ka wan nadu ketika liang kisah ka no hang ne but hakine ki benta baro ka don ka kimla ara ban wan haki por liur hang ne ki i sila ban petang nang tena surong ta ngalai cek chwa hang tu ka jaka ka badan ka menta ka duna bahak ka Pejana bentar kini kerja ke badan ke kelapoi haduk ne ngaro ngalaci tang bato. Think about the times you let me go, falling through the cracks, emotional. I struggle to see what your reasons are. Sitting in your balance silence breaks my heart. Turn the keys to... Hoi. Ui. Hang ne tengam juyo ire ki do pli ki do tong kimia don rang ne. A few moments later. Ulum semper udai syakane kalenti ka bahap lej tang lapoi hang ne tangan lej kenduk shwa badu tau youtuber uban nang kane ka jaka ta ngan ap sa kendiat tangin sa lej hakat ulum semper mo dengan hap lej nang ne kendiat ban poi sya kata kasnong weiloi tambang empat tip menta ta menta lapoi hayeng jong e ba ban ket tang nia song thai shwa hang ne spang te nang tapat ngin sa lej kai ha hang na to ban ket lum semper ta ngaro ngampat poi re kata ka jaka haulum semper ta ja pengalawan hang ne tangan syo insyo yarap no iban kit yang aban yalam yang asang te ulum semper mentang ngila poi ha kane ka jaka jong ulum semper ta swa bangin poi sya jrong jong te ulum te ngilit pe chwa ya kata ka krem ka badan hang ne katkum kata ka jing nyathu khana ki riu handai jungi ta yala se ki don reka ke bas ngau pala abang apa yang ne ta ingin saya lek pe rengkat bat pi mentang adan rengkat bat iban kit hang ne ta ingin syu yarap yang abangan ngau sengan kendiat ba don tang arngot ngala ngau sengan kata ka jing wan kai mentas ni dale ngin ya leilang bat pi pe marsin rung telai i kane ka jing tenat jong go kane ka krem ka badan harum jong go lum semper pek nga keren kumta kata ka iko kalawan nanta hello Kajing sawa. hello Mau sawa. dan cek apa ulong kumno une ka krem jong une ulung sempat Piang ne kita kini kibru kibat thok hori hora ne ngamti bre kidak kiba mensua kibat thok kibru kiba mentane kibat thok kibru kiba
Mencuang nampit kibun hakidat kala alam katung kawe ka blackboard ka haki school. Kat kum kejingat kiri hundai ki ong habarung hakakram di banda thodak kenang ban bu dak bu sien ya kejingwan jong lajong. Kadai kum ta ki ya thu khana hundai. Hai minta kala danang ni apa kram. Pi ka ba long ka ba he ka sai sa kala long kat kum kawe ka kamera ka bala na ban ong ka jinya penlong party kala biang ahang ne ta ka ting jorong ro kala jorong ni kumba like no ka kamdan ra ako to ke kala dan ni kane kamdan sure am ka bangkit ka bandrung sapo kan long we tang kumne ka hol de Hoi kalang kum be kum ne tang kum ka hol ki ya thu khana hundai ba usum per uklong mau nang ne ban kawang yu kelang. Kemud ha bagi thodak hang ni ki tho sun ki thodak keleng sodong jong kanika krem kemud ki bu jing kan mau ya ke jingwan jong ki hang ni. ketuk kesngi ken Hoi tenaro mentang ala kuat pi ban budak ka ban nam yo ra ngan tok dai wat orenga nai da budak rum le fi ka jinget biet tamo fi la yo renga fi mut ban tho ala yo dan ka we ne ding ta sa thok malu malatan kertek lajong no ala yo nan thok am ne tho penjak lia pe la song shet li tho kerteng hang tu kam power pi eti nda piwan biang fin siam yu tu kerteng lajong thok ta kai to ko shun ki we ki ala ngala thok hang ne kerteng lajong ka bat ka tarik ka sngiwan junga te kito kiba yawan pila yo I yakane ka kerteng junga jong pi production imat ketua situa kate kalum kate ka kram kahap si hap mau bakajur ka slap najrong te ki hap dek dek hang ni kadang jeliu si jeliu ngem tep sakat num spasnem bakan kela krem na siliang sa siliang kalawan peleng badai tangkum tu hi kia thu ki dan kendai teli ki kram hang ni kendai teli ki ba ki kram ki ba semper kia thu bo uklong mau na la de man kawang ya u kelang hado bo kelang udap tang da mau ndrai banwat ya kita ki jaka pada sitam khat ngam 4 Julai 4 Judan bayalam wala dang ade sinong nasani ta pidan bo pada dan lang bat ngam mo hoi yang wan kadai ka jengmut ke jengker kublai dan nak bangkit ban yo katut katne tali tidur mo Teman-teman tenane apa pun kani kerem jong ulung semper ngadan bagi bangkit mata ngasno kemen ha bangam perjupoi ka kerem ka bahe ka size ka bakat kane dan bok bangawan ha ulung semper mandasni ban yarap i bangkit bangan don lang ha kane ka jaka ka ba la na bandai ka don hajan jong ka parish sau semper kum tahi nga ai kublai shbon ni ai bangkit ba ilayalam yang hadu kane ka jaka nga ngai scam ba kane ka jingwan jongi kalong ka basai so adu kata te phi ki ba pe ja kane ka video agar pa de bis mo ba salah ja kane ka video lada phim la te ngam nom wan shu ngam nom wat shu ya ki we ki jaka ki bas no ternak shu ban ha kane te phi I mentang ro ngalayalam ya phi ha kane ka kram jong ulum semper POI ka hol ka bakat kane teh
Kepada di song bahasa aina badum badam ya to like button ba pia em to lada don kita ke ba ompat subscribe song bahasa subscribe no pila dak teh ulum semper mentah baik ngadang hap kiu sakat ne ta ngam tip re poi ne ngam poi ne Sitting in your palace, silence breaks my heart. Turn the keys to be our getaway. mentah ngalajan poi hi sa sipang kum tu mentah ngadang don hakane ka klau sa sipang ngala poi Nggak thaj ha mentah Semua jauh lut ki sap kum tu baik guys kavil kavitan na hanang na jorong ulum teh kata ngampat hun re ngani kiu susu sa jorong ban pech ba kumno ka view kalong teh kini ki banta kadan tang ka klau bet hi pimla ban i hang ne talentiro ka ba jangai ha omdan ki kali omdan ki ek ba laj hang ne ta baik guys a view tadi ba pikwa ban halum semper kala jan he kumba khat lai khat sau kilometer e kum tu kamau senram ro ban lej kala jan he da pikwa ban lej sa mau senram ro kalong baik guys sang ne lei kadon tak riat sedang ne tang su bakla saya dapang ne ta ngakwa no ban poi hang te ha jorong jong ne ulum semper ba kumno ka view kan long nang tena jorong ala pang kita kejat pangala tek skam ya pelajuti dan bru reimar bawan kita ke sai thabawa kisuan guys ngalapoi finally ngalapoi oh kading pernah kamdan reng apaklah kadon kawai kajaka kabadon siarengku ang teh hajrong peje kini views saudong pet udah don uwe unar ubaki penyang lama tangga tega lama kala hap hang teh ta kamau senrampat kadai hakini kitan ngan hap lek kom tu sadu ang teh harum ang teh te mentangan lek pai no namar bangala hun kata kajing pet kayau tau lum semper pia i ang teh ro udon uwe usiarengku jongka seng kasi te kabi tenat kadai tangkan ka view ka pia i hang ne kana kajing tenat pet te ngasuko komen ya la de mentas ngi bangalay poi hau ne ulum semper aduh kata-kata teh ngalay nyo mentahi namar bayo la se i bankit ila thaj yang ban ab nadu menne te ngala dan kumba kasan menit ai hang ne kaneng empat lejra jaj bala wan te ngahap syo lej he barok ki jaka ki bedan hang ne mo kadang tangkum nehi ki kadai kabaong iban kit apa ki bru ki wan kai hakum ki ne ki jaka pet kai mo ki saj wan bread jakte ai ta abang i wan nginda dei ban le kum ta mo ka jaka jong ki we nan la lek pai no mentahi ya la sai ban kit ila poi te ban khiar te nga tharai ba kan khampoi kloi namar ban kiu pada kalong ke berjenjar ha kalenti hang ne ha ba piwan de lada don kita ki bakwa ban wan wat nom phong re ki jan ki sopti ki bataj phong bet ki jan ki ba comfortable ya pi ban kiu riat ban kiu lum ban kiu ya une ulum semper ta ngan penting ya pi sakawai ka view ka bakam internet susu ka ba pila ban yo iya ka yeng mane sau semper hang tei chol
ini lek mentah ta ngan hab yai kan ka klau ka badan hang ne ka ba bun ki merat upsen ki simro ki bun ha meneng i perung narung ha kan ka klau ta ngan da hab pej ha ya kan ka jingrung ha kan ka klau ta ka klau kembang le pen i pi men ne kadai ka bajanjar ha banyak kadai pin ha biya ja ki thet kidan kisim hang ne ngadong mod padai uksut ne uno pai hang ne ro ka view kadai ka ba pi i hang te kadai ka yeng men ne ka pares jong ka sau semper dah katohi ka klau ka lakut kadai tang hakite ki bentai ki dan hadin jonga ngalak jan pohi menta sa shiphan nga ba du bankit menta ngila ya pen khoj kat bangila ya kini ki plastik ki badan hang ne mo bankit kat bangia la e ta ngila ya pen khoj hi malu mala Gotta find my way to you, even though